Kajing puli ni kitab Isaya kalenong kabahnyau kadekot kabadingkong hadu bakandai. Ha kasengi jong Ahaz ukon ujotham ukon Usia usiem ka Juda uresin usiem ka Syria badupeka ukon Uremalia usiem ka Israel kilawan kiu sya Jerusalem banyalet ma persya eka Henry ki klemla satia banjob yaka habala pentip yaka yeng David ka Syria kalaya selah bat ka Ipriam kadono jong usiem bat kadono jong kipa jong u kala khnyu kumba khnyu kidi ngaklau hababe kal er Deu trai lo ong hau Isaya mapi badukon jong pi u shir jashum kilej banya kendo ya Ahaz hagabakut kanur jong kapong kabahaneng hagalen tiba kabalej sya kalengka unong sajan batu toong hau to sumari lade syong khop wat shep tingi ai wat sya bagadono jong pi kan sir nakatau kini ki artli ki ting telau lengkhot bala ingkhong haga jing bitar shla jong urisen bat ka Syria bat ukun Uremalia namarba ka Syria lem bat ka Ipriam bat ukun Uremalia kileyash Yesu butsniu persya epi ki ong yangin ya hirtma persya ka Juda bat ngin ya penting ya ka bat ngin ya dak hole ka na kabenta ya ladi bat ngin thong dau khon utabel kom usiem jongka utrai bleu ong kumni kata kamla banlong bat kani kan omja nabaga khli jongka Syria kadai ka Damaskus wadu khli jongka Damaskus udai uresen hapo Henry Pausan snem ya ka Ephraim ensa penpai lengkhot lengkhai ba kumja kanom long shu ka wei ka chai ben riu bat ka khli jongka Ephraim kadai ka Samaria Bahad ukhli ka Samaria udai khun Uramalia lada phim ngej scam dalele omla ban pen scam ya phi các tiền jong utrai kasam ka basau pu pra ublei pen scam jinom yala kanong ba utrai long bakrau bat yaw badei e banyaro ha kanong ba ublei jungi ulum bakho jong u yeng ren song ha ka jing itunat ka jing kemen ka perthai baro ublei open scam jinom yala kanong ba ulum sion hapdeng kari basyatai kanong ba us im badon bor ublei hapdeng kiying dulan jongka ngulapan paw yala de kum ka kot bas scam jongka ublei open scam jinom yala kanong ba hakmi isim kila yalum lang baro lang kila tur persya kila yo isis don kila lengok ngany kila do jingkermen kila pet yap ha ka jingting ublei lapen scam jinom yela kanong ba ka jing knyo kala kem ki hangta kila karthat kum haba suk ha lakum haba kal er mingi kalen shop ya kiling katarshish ublei lapen scam jinom yela kanong ba kajing pulina gospel bakhui kat kumu Matthews kalenong bakhat wei kadekot arpho hadup arpusau Jisu lasdang ban mahami kishnong hakiba ulale bon kikamba jong u namarba kimtre ban kala ka bamut kordet yapha Korasin kordet yapha Bethsaida nabaladai ki kamba balale hapi lale atirus bat Sidon kin jen dala kala ka bamut la slemba da ka ba phong jan berni bat da ka ba ber pe yalade Henry nga ong hapi bahaka sngi bishar en sakham isun ay ya ka tirus bat ka Sidon ban yapi bat mapapat go Kapernaum hato en kentiu yapha hadu beneng en sepeno yapha arsut sya nyamra ladai ki kam phla balale apha lale ha Sodom kanjin dalasa hadu menta Henry nga ong hapa bahaga sengi bishar en sakam isin ay yaka Sodom ban yapha ka gospel jong utrai